Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Bun sien ka jingbym ïasngewthuh jingmut la ka long ha kino kino ki kynhun ka wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ha ka roi ka par bad kum kane ka la jia ruh ha Mawkyrwat ha kaba ka jingbym ïasngewthuh jingmut jong ka san kur la shu duh ei ïa ka market complex. Ïa kane la pyntip da u Deputy Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Bah Pynshngain N Syiem ha ka jingleit ban jngoh ïa ka KHADC Mawkyrwat Branch ha ka 6 tarik u Jymmang 2024. U Bah Pynshngain u la ïathuh halor ka jingbym ïoh shuh ban pyntrei ïa ka market complex hapoh Ïew Mawkyrwat ba la buh mawnongrim ma u ha u snem 2016 kaba la mang 12 klur tyngka, mynta la palat 8 snem khlem da ïohi dak ei ei ban pyntrei ïa kane ka market complex, ka daw ka long ba na ka liang ka san kur kaba dei peit ïa ka Ïew Mawkyrwat kam shym la pynbiang ïa ki kot ki sla namar ka jingbym ïasngewthuh jingmut bad ka jingpynslem palat jong ka san kur ïa kane ka skim la shah pynduh noh bad la rah noh sha kiwei pat ki jaka kiba biang. Ki mawnongrim ba ïadei bad ka market ha Mawkyrwat, nga tharai phi sngewthuh bha. Ki jinglong ïa bat khyndew bat shyiap hangne ki ïapher. Ki don kitu kiba ki ong ki khyndew san kur. Te ka jingïatyngkhuh hangne hangtai ka jingbym ïabeit ïabiang. Te kata kata ka hato por ka pynlong ba kan shim por noh kato ka skim bad ba kin hap ban rah noh shawei lehse nga lah ban ong noh. Namar ka don ka jingbym ïabeit ïabiang bha hapoh ka san kur. Ka dei tang na kata ka daw. Shong ha ka pisa, lada ngi ïoh kham bun ka pisa lehse kan jin la itynnad shibun lada ngi don ïa ka market complex ha ka Ïew Mawkyrwat. Namar kane kan ïarap shibun ym dei tang ïa ki nongwan ïew, kane ka na ka bynta ka revenue ïa ka council bad kumjuh ruh na ka bynta ki trai khyndew ha kato ka jaka. Te ngi long interest tang ba ka shong ha jingdon pisa jong ka council katkum ka jingïoh nangta na ministry.